ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ kadbang ilarung hagane ka tayo ba kuwait ngi yusno naka gospel kato katno tiliki dakishen jangka jingieid u Christ but ngi yusno u Jesus u kam id yaki inga sem jungu Lazarus Martha bad Maria usno ju ba bad ki inga sem jungu Lazarus but habadon kano ka jingjia hakane ki ying u Jesus ju karngakli wan mare u yarap badu kintiu buram yaki habagi sausi kabagi snow jinja kumbangi pule parni pusondru ya ka jingjia haki inga sem jungu Lazarus habaula kalat kindit kinsan u Jesus shimla ino yaki marwe haki jing sausi ula budin yaki ula yai sinran yaki bad ula kintiu buram yaki min daw Jesus u shong bam badu Lazarus ya uba ula penme pat bad hangne u Jesus bu hakama jongi kadba u shong bam badu Lazarus ya ka jimmi pat jongu kaban sajia lada u Jesus ula penim biam ya u Lazarus daka bor jongo balai daka bor jongo men sem bakuit u Jesus unmi pat ka bor Jesus ka trek bor uble bor men sem bakuit ka trekam hapo jongo Jesus bad ka bor Jesus ka trekam hapo jongu wat haba udon haga jingte minta kadba u Jesus shong bam badu Lazarus ngius ngawru ya ka jing les born jingis born jangka Maria ka Maria kam ju sange ban idia u Jesus namar bale ka Maria kala yomar jingit ningkong na u Jesus u Jesus la telut ya ka jingit jangu halor Maria minda ka Maria kamla ban shong tai klampin pau jingit ka Maria kamla ban snow jaitu hakamatu Jesus shisin bang yomar ya ka jingit u Jesus ka jingid ka pelong yangi ban yaid shakamat ka jingid ka pelong yangi ban le yaki dakishin jang ka jingid hakamatu Jesus ka jingid ka tan yangi ka jingid ka kring yangi minda kata ka jingid kala kring ya ka Maria ban tur sha u Jesus omde dakakti battli omde tangakti badap da ka jingiubi Henry daka donut badap daga jingid haba ka donut janga kadap daga jingid kam ken pisashu ladang imdon donut badap daga jingid o Chris ngikain ya ka por jangi ngikain ya ka pisajangi ngikain ya ka jinglut jangi bad ngistang ban ya kamber ya ka jingim jangi badu Jesus bad ka perte Henry shisin bangi sle da ka jingidu Chris aka donu jangi ka pisa ka buram janga parte ya ka bor janga parte kamdon borshu halor jangi Henry ladang imdon jingidu Chris ya kie baro saudong jangi kan pelom rau yangi hangne ka Maria kalalong ka balai dui ka Maria kalalong kabadap daka jingid u Chris namar kala yo kala yomar ya ka jingshisha ha ka jingin haba ka jingshisha ka shong hakamat jangka kam shimla ban shu kiar no nawu kam shimla ban buteng ya ki kam kaba kade ban pinde bat kata ka jingid kala tan ya ka shaka kijat jongu Jesus bat kala wanra ya ka babata kala wanra ya ka barem dortam ha ka jingim jaga kalang ka jingibi kumbang kala batai minindru kane kalong kabala ka jingai snoba ka ba ai pateng haka nakipati menjaga ka ba kala kade benbu naga benta ka sngi poika poi menjaga henre minta kala telu naga benta ajongi unong leit kurim jongi u Jesus Christ haba kala yakandu ya unong leit kurim bashisha kala rai banaino ya ka jingai ka bakar panjanga bat kala telot ya ka jingyubi
Shua bakan te ya ka jingyobi na kata ka kiu kala te lut nadu ka donu. Bonsin habangile kano ka kam nagabindau jisu ngi te daka jabin jongi ngi le daka jabin jongi henre ka jingieid bashisha kadebin mi naka donu jongi lada ki kam jongi kami naka donu jongi kapor kanum kanglat ya ki jimbun kam kanum kanglat ya ka pisal ka tengga kanum kanglat ya ki parlok kinum kanglat ya ki ingasem kanum kanglat ya kano ka boru kanum kanglat nama kata ka jingieid ka kintup ya barro ki kam kabangi bod banle nagata ka daw habaka maria kala rai banle omdon marta bakren omdon ulasru sukren namar kitu ki himmen ki para ki longru ki bayomar ya ka jingieid jisu hadu katno ka snautenan badon ki ingasem barro ka bayomar ya ka jingieid jisu ladangi don kum kene ki ingasem omdon ba pinvit yangi na kaban le ya ki kam baba haw jisu ladang imdon ki ingasem kabayomar ya ki ka jingieid kris bonsin ya ki himmen ki para jongi ki mi ki pa jongi ki bahinga sem jongi ki bampat snautu jingieid jisu kin kanglan lese da ka tin jongi lese da ki kam jongi henre shisin bangidon ki ingasem badap da ka jingieid nginum don kam ban kuslai niusngo haba ka maria kala telut ya ka jingiobi haka kijat jongu jisu kata ka jingiobi kala dap da kata ka yin lese palat ya kata ka jingiobi jom kata ka jimpensle ka e ka bala dap da kata ka yin ka jinga e jongu kris ka jingieid jongu kris bat ka jingieid jongu kris ka yakendo ya ka jingieid jongita ki himmen ki para lemba kane ka kambarit ka bakalale naga binta ka jingiap jongu kris ko himmen ko para ni baro ni de ban yale shitam ban pinyakendo ya ka jingieid kris bat ka jingieid jongi haki ingasem bonsin haka jingim jongi haki ingasem jongi kane ka jingjia kam jujia ka jingieid kris kam ju yakendo ya ka jingieid jongi bat namar kata ka daw ka ingasem jongi kam ju dap da ka jingae but haba ka jingae ka dap da kane ka ingasem don give a bishni don't give a bita don't give a pihuin ya kata ka kam ulong ujudas lese kibru ki bampat yamar jingieid kimla ban soto ya ki kambarit baria kabangele da ka jingieid kris tan kibru ki bayamar jingieid kris kilaman soto kaya kabangele lese habangi wan mas habangi duai habangi pelut por pada jisu lese don kibru ki bam soto kibru jonga perte kin stang ban pe da kumvei pat namar kibu ya ka donut kumvei pat kibu ya ka jimpet kumvei pat kibu ya ka jimperkat kumvei pat bat kita ki jimperkat jongi kum kita ki donut jongi kum kita ki jingsngo jongi kum kita ki jimpe jongi kimla ban ya kendo ya ka jingieid kris tongin lang ki kon kiba pinya kendo ya ka jingieid jongi ya ka donut jongi badu kris kenapa ngilaban telut ya kie baro barem dor na kabindau kris ya ka balong ka ba rem dor kalong ka jingieid jongi ya ka jingim jongi ai bau jisu nam pensle yangi da ka ne ka por baki inga sen jongi baro kandap da ka jingibi jong ka jingieid bat ka jinga e bat ka bor jongu kris man ka kelip mat jisu ba it kerku kerdo yangi pensle yangi ba mangiru in your heart ya me man ka kelip mat bangin IT lut halade hame ko jisu banginang roy ha ka jingieid kam dame ha ka ne ka tayo ba kuit ban ai lut ya kie baro barem dor jongi hame kalonga jingim halonga jingkloi men siem jongi enya ro ya utrai jisu Christ